Kadon ka jingong baki brio ki ong. God help those who help themselves. Ublay yarap ya kita ki yarap ya ladi. Bun ki brio ki tharai ba kata ka kentien kadon ha ka kentien ka jong ublay. Ha ka Bible. Henry la piwat ya ka Bible finum shem. Ya kata ka kentien ba ublay yarap ya kita ki yarap ya ladi. Lada ubriu ula ban yarap daladi ya ladi kabamut hi ubriu umdan kam ya ublay. Baru bleiru unomla ban yarap ya ubriu lada ubriu udang la hi ban le daladi. Kata kalong ga jing shisha. Lada ubriu hi udang la ublei hi unomla ban le Henry ublei un le hakata ka jaka ka ubriu umla shu ban le Kanuksa kalong bet kabaningkong kalong bet kapop ubriu daladi umla shu ban penim yaladi. Ban pelat yaladi na kapop bagata kadai ka banga juai nuksa lada ubriwi si sin bola syakem bodula syasat ha ka along daladi umla ban pelat yaladi nang tanah ka along udan kam ya nore ka bahaying bahasam ki jong un ka lok na ne ki parlok ki jong u banwan pelat ya un na kata ka along udan kam ya nore ban pelat ya un na kata ka along tadeheng ta ki bahayeng ki haban ki haban siwi ka bay bil banang ta ki ba jamin ya u bat ulat nagataka bindi ubreu bapop hi udan kambet ya unong yarap tadeng ta sisien bingelangat aga pop sisien bangidon aga pop ba sisien hi ba uno ubreu ulale eka pop la ule bahakan no kat noru kam toy ru kalong bi thik kum tu ubreu uba penpat ya ka tu ka peleng bat kata ka peleng ka baningkong ka dei ka basniu ka basmautung ka dei ka bapot Barum la ban ong na lor gani ka bapuon ngan penpai sa ka babhangan kle lang bat ngangan bam. Kalong kumju ubriu la daw la le pop umla ban le bah lor kata ka pop ka jong u. Namar kata ka pop ta ka sa hi ka pop. Bat kata ka babaha kamla ban ya kle lang bat kata ka bapop ka bumut. Ubriu hi umla ban bam ya kata ka bapuot bat ya kata ka babaha ka ju ka por. Ka bumut haweng shwa ya kata ka bapuot. Bat deheng ta ba usala ban bam ken ya kata ka babaha. Kata ka diga jing shisha ba ubriu hi daladi umla ba un pelat yaladi nakapop sisien ba u ula don nakapop deng tau dan kam yu blai. Baru blai un le ya kata ka ka ubriu umla shu ban le. Lada ubriu hi udang la ban le. Ublai wangan le yu pi. Tadeng tau blai un le ya kata ka ubriu umla shu ban le. Ban penem yu ubriu ka dei ka kamram ka jong ublai. Ban le iki kamba ngakwa banong ifi ka dei ka kamram ka jong ublai. Petros andahula ngam haga duriau umla asyu ban penmi yalade nang ta kumubriu ulade ban syungam ban syap jelop no andrei deu jisu ba ai ka ketiga jang u bat ulatan yo Petros naga ta ka duriau bat ulalat im kidon ki briu ki bamatla ba ki doktor kimla asyu ban penkia ag ki por men shwa deu jisu wan bat upen kia itu bamatla kai ka ba ubriu umla ublei unle laingut ki balayap ya tho ka tin ka jang ublei Kini kimla asyuk ban penim yaladi Henry Jisu wan bat u penim kini barok laingot. Kakun ke jong Jairus usamla bat yawai pat u bekerteng u Lazarus u para jong ka Mary bat ka Martha. U briu umla ban le De deheng ta u blei usawan ban yarap yau ta u briu. Lada u briu hi udang la ban le U blei unum le yau ta u briu badang la hi ban le Tadeng ta kani ka por ka mentang kwa ban kren kani ka subject bagata kalong. Mentah ka lockdown kalawan. But shibun kidu ikikam ki jam. Ngasusun ya pi. Kiba kamay men step kiba bam jan miet. Ngasngol thu ya ka jing ka jong pi. But ngasngol thu ya pi kiba shitom kiba pang. Kamtam kiba pang yiki jing pang kiba pi don kam man le kum ka dialysis. Ni kiba pang shini kiba don kam ya ka treatment. Ka ya pi ban lech hospital bat ka ya pi ya ka bapinyo ya ka jingyarap namar pi ship tieng namar yo beda test ya pi pinlong positive bat ka bu aga jing shibun ki briu ki la phone yangi bat shibun ki briu ki don ya ka ne ka jing ship tieng bat don apreng jong ki ru ki bala klat ru namar ka ne ka jing pang tadeng ta ka bu ya shibun ki briu ha ka jing kuslai ha ka jing lanot ha padeng ka jing kinle kumno kin shim ya karai kumno badeng ta kawan sa kajing ship tieng kawan sa kajing kuslai jong kajing mot tadeng ta kwa ban ong e phia kan ka sngi ka mamanta la da pi phila akut lat
ระดับพี่พิลากดลาดอากาจิงอิมกับจงฟีกันมาวกับเลนตีกับดอนกันมาวกับจูบาบกับดอนนามาร์บอุดอนอุจิสุคริสนักกันมาวอยากเวกับจิงยทุนักเตียนกับจงเบลย์ละดอนเวอุเบรียวอุบาดก็อุบาช่องหากับเทมเพิลกับลาคัดกับตะกับอิตนัดอุยานิสบอุเปตรัสเกียวันหากับตะกับจักาบัดอุนีอุบาดก็อุขมิเลนตีเบบันโยอยากกับจิงยรับนักอิเบรียวบันโยอยากกับพิซาบันโยอยากกับตะกับจิงยรับขณะมูลาบันเทียดอยากกับบ้ามกับดีบันเป็นเบียงอยากกับจิงดอนกัมกับกินจัดโดกับจงอูกับมันละกับสงีอันดาบาอุเปตรัสบาอุยานิสกิลาวันบันยากันดูอินอุเบรียวอุนีอุละกันเนอร์ละกับตีบาอุขมิเลนตีบันโยจิงยรับนักอินเนกิเบรียวกับจงเบลย์กตาฮิกะเดกับอุเบรียวละบันเล่อุละบันครองบกิเบรียวกิละบันยารับอุเบลย์นะบันเล่แล้วเราอุเบรียวฮิวดังละบันเล่ดัลดีอุเบลย์อุนมเล่บันครองอุเบรียวละบันไออุเบรียวละเฮนรี่บันเป็นขี้แอมอุเบรียวละอุนีบครองรุละบัดอุนีอุบาไอพิซามันละกัสงีรุกิตากิบวันยาลันตีนังตารุกิมละบันเป็นขี้กิละบันชูไอกับพิซาบักิละรุบันชูกระคูอยู่ตูน้องครองหากันนี่กัสงีฮาบาวันอุเปตรัสบัดอุยานิสอุเปตรัสวองini kikentin haba ulai ibu ne ubreu krong ukener la kekti ukmi lenti banyo ai u petras wong ka ksiar ba rupa ngim dan henry ya kata ka bangi ngi don ngi ai hame ha ka kerteng u jisu to yeng bat yai bat ka ktin ka jong blai ke thu ba kumta hi uta ubreu usdang ban yeng na kata ka jaka shong ga jong u bat kumta ulas dang ban yai bat ulai yai bat kilai rap ban penyai u bat kumta kita kijat cakap kita nang yok bor, bat hangta usdang ban kenti, ulas sedang ban mare, baula lech ke temple bat ulai ro ya ke kerteng ke jong blai. U Petrus uang ke ksiar ke rupa ngam don, Henry ke ai ke bangadon nga ai hame, ba kata kalau nga ai Jesus Christ. Henry ya ke ai ke ba udon, ke ba kham kodor ya ke ksiar bat dia ke rupa, ke ba kham kodor ya ke pisah bat dia ke pilan, ke dei ke kerteng ke jong Jesus. Mdan bala ban pen khia inu brio, mdan bala mereka dika kerteng ke jong Jesus Christ. Kabala penyeng yunu brio. Na ka nika jaka syong ke jong u. Kabala penyeng senan u na ka jaka krong. Kabala pelat u senan na kata ka krong. Bat ula long brio balaj doit. Udah kemen na do kata-kata na marba ula yok kia. Tadeng tang kwa ban ong ifi ka nika sngi kam. Ta lada pi dang la ban le da ka bor ke jong fi. Lada pi dang la ban kamai ke ji. Lada pi dang la ban besar ki khon ke jong fi. Kabamut hi ublay umpat lay ya fi henry ndala poi hi haka kim khat jong ka jingim ndala poi hi haka ta ka ba phim la shu ban le ken ma ba ka don bet ka lenti ta ka dawn kwa ban I mean sim ya fi what you do jing karmen what you ong ba kala kot ke ne ka jingim ka jong fi what you ong ba ngala poi haka kim khat ngala poi stang ka boy ka bangala ban le ba ka ta ka long ban penyap no ya la di ne banเป็นกดหน่อยในการจิงเอ็มในกว่าไม่ต้องอีฟีกันในการสกีกับมันตาอุจิสุดันอยากตากับบ่พี่พิมละชูบันเละอุนเละมาอูวองวัดคิคุสไลนักตากับดอนดกับจงฟีเลมเนวัดเชปเตียงอุเดวิดวองยังกันในการเตียนกับสงบตนาดวองนาดูดังซัมลาดูงันดาลตเมนนาดูดังซัมลาดูมันตาบังงันลตเมนงัมปัดจูเลยอีงัมปัดจูอีบ่เบลย์อีเนาะเยาเตาบ่ฮักอุจงอูbau sembah jong u bakin ya krong kpu u blai unam i no ya kita ki bahok ke jong u bat bakita ki sembah ke jong u blai dan kita ki khon ke jong u blai bakin ya krong kpu bala da fide ki khon ke jong u blai dai tau jisu ong tawat she ke hima ke jong u blai bat ya ka hok ke jong u ya ki ai baro an sa ai lang tam ha ke jing im ke jong fi kani ke ka por ka ba fin sharai kani ke ka por ka ba fin duai bagani ke por em ka ba best tam ka ka ban ong fi namar ya kita ki ke ba pimpat jiu menshua piniu hangani ki por jongke jinge piniu hangani ki por jongke jingele ki Israel ki 4 jiu ka kamba ka jong blai menba ki dang don hakata ka jinglong brau ki yo ba man la ka sngi ki yo ka di man la ka sngi wala da kilong brau makana ka jingim ka shua melan ba ka shua telun be kum tahi henry anda habau blai wan da ka bau mut ban pelat yaki ki yo ken ya kata ka kamba namar da ka bor briu ke jongki kem la shu ban laj na ka jinglong marau u ble u da wan bat haba u wan ki la yo ya kata ki ba kim pat ju meno ru aga jing im ke jongki
Tadeng tan kwa banong ifi kan ka sngi ka bamanta. Ublay unle AKAM ya ka ba P4 GE ka GM ka jong fi. Un pendap ya ka bam ka jong fi un pendap kumlo ngam tip tang ba un pendap pinum tia thangan. Pinum pang, pinum shitom, pinum kerdo, pinum jenjar. Namar bau ni ublay udan banle ki kamba u Jisu it pelat ya fi. Badan kwa banong ifi lada pilawat iu ba ka hok ka jong o. Kiki baron sa ilang tam. Ya ka GM ka jong fi ta ka dawat num kruslay na mada ka kruslay film la an penjerong ka renyang wat tang sipro ro badai tan kwa banong ifi ka sngi ka bamanta ki sing samla ki la ban kerdo ki la ban syak tangan re kita ki bawat yu trai kinum kerdo ya ke babha u blai ulong babha kita ken ki bawat yu ki ba up kermen ha u ba kata ka men sim ken ka bawat yu ken yu i ka jing bha ka jong blai ban nganget pinum kerdo pinum syak tangan pinum jenjar penumpang bat nga kren ha ka kerteng ka jong Jisu balada pipim la syo ban le ban yarap yala di udan ublay uban yarap ya fi takada wat ong bo blay yarap ya kita ki berap yala di ublay un yarap ya kita ki bam la syo ban yarap yala di kita ki breu ki bam la syo ban le ki bala kut lat ki bala jenjar ki bala sakut ha ka jing uday ublay uban wan ban le ya ka kamba ken hang ta try ker khui fi ta ka dawat num khuslai nginang ya ke ni ka lockdown man ta ka total lockdown sundan hoi ha ka por man shwa ka por man shim snam ngidang yo hi ban ye lech sam khaw shni shatai ban ya lech ya jingerap shni shatai ngam tip man taw snam ngila nang yemla ban le ya ka ta hoi ka long jingker khu kumba hadu kumba shi hajar ying man shim snam ngila la ban lech sam ya kini ki jingbam ki jinga isin ai ka bo blay la shukar khu yangi ka bangi yo ban lech ai ka to ka ni li ki shnong ngam tip tau snem kan long kom no ringa ngai daga de ka por ka jong blay da ka bor jong ungi la ban le ya kata tu trai nang kar khuya fi nang dwai na kam ta jongi ru bo blay nang kar khuya ngi ya ka bangin ang la ro ban le ya ka jing isnai trai nang kar khuya fi bat trai dan ban le ka kamba ka ji im fi ka ban dwai nam ta jong fi ka ni ka por ka bamanta trai ka ni ka por nga sngo dan shibon ki bapang ki be shitom trai ki badan ru ing ni ka jingpang covid ki shep ting the trai ringa tip ki doktor hoi la da kimla rei memela ki breu kimla rei memela trai ngatip mela ban pen khia ngatip memela ban pen em ngatip memela an pelaj ki na ka ne ka jingpang don na peng jong ki badon ka jingkerdo jong ka jingem trai o kim don ai shu hai ngasam rai trai ngatip mela go trai ban pen mi yau khao ablai ha ka to ka jakabo khao ka jong ki men pen mi ko trai ka mlo men pen mi ko trai ya ka bam ka di ya ka pniang mela ban pen roy ko trai kom ha ka por ka jong Elijah mela pen roy ya ka to ko pniang ka badon tang khendiat bat ya ita ikpu ibatang shikam me pen roy ha ka yeng jong ka to ko rigun thai bat ha ka yeng ko kan rat jong gani ka breu ka badon tang tau khon chin rang bat uniu shakri jong blai kilya bam bat kilya kedang man la ka sngi trai nga tip mela ban le ya kata me besai ki san hajar tang artli ki dok kha santli ki kpu mela ban le ya kata go trai mela pen kalau wan ya kata ka ablai ha kata ka jing khawa ya kana galilea ngatip mela me pen roy ablai ya ka bam ka di mela ban pen kala ablai ngatip ko konrat mdan ke ka bamla bat me trai ngi kum ki breu ngemla ngi don la ka jong ka limitation ka jing duna ka jongi hinrai trai ngi tip ba melong ablai ubala baro trai ngatip lada melala ban pelaj ngi wat na ka pop na ka dujok na ka jing pen rem na ka jing tim kane ayu trai ba men bsa ko konrat ini ki khon ki jong me ho ki sim ki her shni shatai kim trai kim kta kim yalum ha ki thiar ong ka tin jme hen rai meme pen biang ki man laga sngi ngatip ka no tam kini ki khon jame ki kham kordor ban ya ki sim ko trai ki ba her shni shatai ngada duai ngada kar khu ini ki khon ki jong me kin shania ame kin nget ame kin wat ya ka khmat ke jong me patrai ngini i ya ka jing bahaga jong me ka jem ga jong ki dwai ngar kar khoi fi wei baro kane de ka por fin wat ya ka khmat ka jong blai kane ka por ka fin wat yo Jesus Christ ya fin wat kan ya ka jingerap no mar ka jingerap kawan tang no blai nga khmit ki khmat chikilom nang no ka jingerap kawan no try but nga ngai try ka jingerap kawan ha kini ki khon me pha ka jingerap na ka khet na ka sayon na ka jaka shong ga jong me bagini ki khon ko kanrat kini ia ka kamba ga jong me adwai nga karkhu num dan wei ru bi sha thangan dan wei ru ko try ki ban yap dan wei ru ko try ki ban sha jenjar ablai na do gani ka sngi ha ka kerteng ga jong Jisu hallelujah da filanget fila pediang ya ga jing karkhu ga jong try ga jim ga jong fi hallelujah kerteng Jisu ngi ai ngo amen
bad amen ngai tran ker khu ya fi ublay uyarap ya kita ki bamla shu ban yarap ya ladi tran ker khu fi khablay shibon amen